New Trip Integrated Territorial Organization hitu minta kasing kakwapan pensyay pa halor ka kubor jing pensyay na ka Giant Hills Autonomous District Council ha kabayade bat ki Wade Bridge kam forest checkpoint ki badan ha East Giant Hills bat ka jing thung agent ya u7 bontang kum uriu shimat ban penyat ya kita ki checkpoint. General Secretary Sengkemi upa wanbun endakar haka jingkran chekilar pathai kubor menda kasngi kabare ka lingkhu sngi yap utirat sing ulong kum ka seng ka kwaban pensyai pa halor ka jing pensyai da rabjat jong ka JJDC lingba ka Secretary Executive Committee. Ulong ka jingdan kini ki jakalum khajana ka council kum ka Sunapur Wade Bridge kom forest checkpoint bat yakarata chera forest beat office kala pelingo ya kaseng baka council kamdan ya kita ki Wade Bridge katkum ka jing pensyai henry katkum ka RTI bat ka budget 8,000 punriu jong ka council ka pausyai bagi dan hadu lai teli ki Wade Bridge kata ka muk kendur Wade Bridge Sonapur Wade Bridge bat ka dauki Wade Bridge. Shushu kaseng kalong kani ka jing pensyai jong ka JJDC ka jingthung agent ya u7 bontang ban pet bat penya ya baro ki forest revenue station jong ka council haba nujor ya ka jingpoi ka pisa ka long ka ba mento shibon haba nujor ya ki snam ki bladam kapade ro kasngi lang kuyap jong sim terusing ni negal yang ka hito ni wan ban ai ka clarity ni ka jing pensyai halor ka jing pensyai darab jot jong ka Giant Hills Autonomous District Council menin kasngi syakilat pathai kubor bami ha kabayade bat kana kajing ujor kajong ikum kaseng ya kini ki forest checkpoint negi lane kita ki Wade Bridge kom forest checkpoint bat ki forest beat office kabadon ha East Giant Hills kawai ha Sonapur bat kawai ha Ratachera ti kaba penkendit yangi ka pelengo yangi hadian mengili ya ka jing pensyai na ka district council menin kasngi ba lengba ka secretary jong ka executive committee kala pensyai ba ka di Giant Hills Autonomous District Council kamdon ya kita ki Wade Bridge hanre katkum ki RTI ki dulir ki kot kisla ka mengili la yo lengba ki RTI ba lengba ka budget jong district council ka pausyai ba ka district council ka don lightly ki Wade Bridge kawai hamukundur kawai Hasanupur bat kawai hadauki bat ke ba pelengok susu ingi kalong ba kajing pensyai jong district council menin kasngi kalong ba ka Giant Hills District Autonomous District Council kalatung agent yau ma 7 bontang ban penyaj ya kini ki forest checkpoint da ka baong ba ka district council ka ai ban penyaj sigriu simet ban kam yo jimentoy ni kam yo nong sibun hanrikat kum ke budget ka ba ipau house nim 8,000 arposan ka jingyo nong jong ka district council na kini ki forest checkpoint ni forest beat house kalong si khatway lang san sampai hajar jong usnem 8,000 arposan kata ka bamud ba house nim 8,000 arposan yakini ki forest beat house ni ki forest checkpoint ki balapan ki ba penyai dagi forest department jong ka Giant Hills Autonomous District Council hi hanrei house nem 8,000 arposan abhanru ba ka district council kala IY syakiriu simet ka jingyo kalong sanlak tengka bat ka ba ngopla kalong ba dakanu ka formula lani ka jingkhen ba kata ka Giant Hills Autonomous District Council ka pensyai ba ka khamhe ka sanlak ya khatwe laksan thau bani ka kalong ka ka ba pen lengo yangi ka bat ka ba pen sa umdum yangi ba kumno kata ka jingkhen jong ka Giant Hills Autonomous District Council ka khamhe sanlak ban ya ka khatwe lak dak jingkli ka ba he ha yangi kum ki seng bat kum ju kum ki nong song jong ka Giant Hills ba kini ki jing persyang jong ka Giant Hills Autonomous District Council ban darab jot ya ki briu ki bakala thung kum kita ki agent ki nong penyaj tang ban thaulat kumno ban kin ya yo ban ya bam klop lani ban bam ya ka bisa kepada ban poisa ka fon jong ka council te sakawai ni kumuseng ni dawaru ba ban khang yakini ki artli ki checkpoint ki bodon ha East Giant Hills
namar bakat kum ke jubab bengil yo lang baka RTI ba ka district council kamdon kita ki checkpoint bat kamdon kita ke weight bridge andre kat kum ke papat heki kot sla ki RTI bengil yo lang baka pok budget kidon kita ke weight bridge bat kabar kalong ba yakini ki checkpoint ki bit house ki bala penyaj baros kata kim syam layo ya ka NOC lane ka permission naka Ministry of Road Transport and Highway lane kata ka naga National Highway Authority of India katkum ka the Control of National Highway Land and Traffic Act R1000R ka kedausai ba kani ko ong ba regulation of construction of on national highway land for public utilities drain etc ka kedausai ba kinu kijing tei lan kijing installation lagi kijing penyeng kinu kerdop lan kinu kijing tei hagi surok ba national highway kimla ban le lan kimla ban penyeng claim dayo jingbit lan ka permission ka Ministry of Road Transport and Highway but kani kalong ka ba ka way ka kendon ka ba kini ki ka Janji Hills atau Mesti Kalsul kala pakai ke kendon juga Ministry of Road Transport and Highway ti halo kani kanong rim gi dawa ba ka District Council ka ban kang kerdam na sesdan ya kini ki arteli ki kerdop ki bala penyeng chu ang ki bala keno bangil keno bakti ki penyeng bi ain klem ki kot ki sla ki dulir ki ba biang kat kum ki kendon jong ai